Nakaling jong ka New Tribute Council HYC Motorsan Circle ngidon ban ong ba agbede berka jingrung jingmi jong gini ki bar jala kibawan ning ba kirkom tre kirkom ta kum kinong bala aga nika dong gathan ga jami kubangi ngi sakhi ta nga kum general secretary jong ka HYC ngalap bang shem ni kata ba manha gini ki khingger sni ngidon ni ka program ni ka bala launch ni ka government kata ka MSSDS hangni po kasnong kanji ke bansa penlong hisan hagi digisi ki por ke banawan tengi hagi ber ke jingtre jingta angtu ngilap ba nagaliang jongki kontraktor hangtu ki wanra digi pru ki banabar kata kalong digi dikhar tengi nisko abanong tangkat ni kalong bang minum khangi kanu kanu development hagi jing sang ni sukmene bang yo e ke bukum gi digi kinja program ha kadong ka than bejami baga government ka phaikman Andre ke sulong bang haba piwanra ay ke bukum gani ki program tangi kita ginong trairu piwanra na ki brew ki manabar atut ta ki brew khasi ki jungi kinuma asu sa ban tray kum gi jatkam kamtam ha gede bagi ki jingsnai ki pandal ki ba pher brew jungi khasi jungi lanang lut ha gede ban tray ha gi jatkam tangi tai pandal ha banwanra de ki brew ki manabar kata kolong ba misngum dio kum ka dong ka than ga jung ya ga jingle jong gini ki brew ki ba shim ni ki bukum gini ki jing tray te kani ka ju ejeru na kapor sa kapor mana kaleng jo ka HYC ru kala ju led ben beru na kapor sa kapor hini ki snam ki balolet nakta ka daw ngi ibing hagani kanti ki mamanta hon misuban ay kubleru ya ga labor department bagalala ban le la ka jong ka kamram hini ki nesni te ni wan hagani ga por galong ban maham ting eru nang ni sakman mina maham ting eru lagalong i kontraktor lagalong ye ginu ki brew ki bayo i jing tray aga dong gathan ga jomi lada ukhasi jungi udang nang hi ban tray ban kta snu bha ya ga ban item swai jong ki do kisnam ga jomi to ye ga bom la su ukhasi jungi nginum soong e namar ba ni hapek kat kun ka kam abe tang ni kami beri ben ban wara de gru no barte kalong ga jingdu nong baga jingdu jingmentoy ya ki pardo ki bersnam ki jongi te namar kata nagaling jongi kum ka New Tribute Council akan ga por ngi bu ka jing maham nang ni sakman balada kita ki bayo ik bukum ki jing tray la kalong akan gu gur komro lada ki wara swara deng ki brew ga mubar ngat ban nagaling jong HYC piseting khu ban ni la kalong hakan gu bantaru nagaling ga jongi minum don kanu kajing compromise nginle laga jong gabanta namar ba ming lakhan ban minum kwa hiru baga dong gathan ga jongi ka motharasan ga jongi kan klalong gum giwe ki jaka ya ga bagin la su bante lakam ye ki ne ki barjala namar kata gni galong jing maham bat kalong ru ka jing sedang lese ya ga ban yurot ya ki nong tre ki nong ta jong ga dong gathan ga jongi namar kata ngi hagan ka por ngi don ban ong bang ka we kalong ba snow ba le laga jong ka kamram khnang ba ki pardo persnam ki jungi keni im jalam ba kini yo kan yo jamlam khnang ba kan long ka we ne ka banta ban ya khun nang ta kan ka ILP ka bang jidawa barbor si banta ang lala banta lakam le se lada ki brew jungi ki item hi le ki jong ki to kisnam ki jungi kawan kalian ka jangka sang snow ya kawan penpau ya kane keju ya kepada kalian general secretary la penpau na kalian jumi kun pasang isno ban kenturu ya ki noelam snong ki ba pher ki badan hapo put sam jong kamot raisan baro hi kawai nadu ki kanun sen halang ki ba pher ki sen tremon sambha ki ba pher ki badan ya keju kathong kata kalong banamsya ya kini ki brew ki banabar banwan yang ban keni ya ki kam ki jam ki bal ki padba nang suchnong jong kadong berkata ki dang la ban tray na kalian jong ni kum katsan isno ya ban tepat kamtam ya ki nom ikmat badon burom jong ka motraisan kamtam nadu amale UMDC jong kadong thanyi bar koi bat ki nong sensar snong ki ba pher ba phin snobha ya ka ban ya trelang ban ai ki kamon berkati kadiang bat ni kum kasen bat pentik na ba dalile ni nom la ya ban aila ya ki brew ki banabar ban sedang bandrung hagi
adong kitang kijong galing jong ga senghi ila tentu binkong hagde bat ka jing rum kertat jong ki barjala hakerkom kun kinong melandai kabani kong kalong ba nalor bangi don yu MDC jomi te waderu IM ha ka juga por te ngi akran yu hagde bat kumno nomor kumami kini ki kinda sni limba ka isi ka jong kahpo district council ra penna mengenum ain trading license yu tapi juga po atum tikalihi kan long hikaju nanta kal leboro te nagaling kajungi ngi kran ni MBC ba pinhap ban tuklalam mi kabukung ganega kam namar ba kani om baga kata tang hakan ka snong gadong ka than kajungi laise kan sarung selan saru ka babun teli ki snong ki thau apo lagi jong ki district lani apo kapri nutrep kajungi te nagaling jong MBC jungi da baburom ba ila shimkhe ganega kam ila penting burwuch po ka lebor department ba nagaling jong ka lebor department du kala hi la ka jong ka kamram